Ale ken mentang yami patra ngin bot ngin ngan ha ka siap yong upra ban suki kun ki siu ki pateng jong ni ale lang baro ka wingin ya tenli lama ngin ka we ngin ra sha jrong ban lai long rao ha kari la jong ban nom long tin melong kari iwei isim pria ngin bot ha ka bi O barok ngin ong hai ha ka wei ka sur chi pai wi pi ki long ki bashlun Klem ken ran din hai sha phan ki ai pan ken tim la kari ki trei klem shong tha Sing wi pi shi sha dei tang ma pi ba i thon thon ya la ka jong kari Sengwi pipi shisha day tang happy Kari kasi kada shania tali Sembol upra aha kalama arong Kaseng temai nari kasi lajong Voice of the people partila tepat ba Hakakin kasi day kasul upat ba Ay nguulay hakane kakinti Job don burom ki ker tang kawi pipi ablay tai ken rat na jrong tu ya lam lenti to ai ka jing start ha upat kari kasi o baro min ong hai ha ka wei ka sur chi pai wi pipi ki long ki bashlun Klem ken rat din hai sha phan ki ai pan ken tiu la kari ki trei klem shong tha Wi pipi shisha day tang ma pi ba i thon thon ya la ka jong kari Sing wi pipi shisha day tang happy kari kasi kada shani atli Liu pra ngin pe ngin pen khut ya ka sang Dao liu pra awani jipeng ka mabani shatja ban pen khut yu khao ban pe no yu stat serut ban weng no yu siap mau ngin pen khut ya ka chua Hey ho baro to ya ken ditya no ngin ya tli ngin batang chitro Hajing is by dale lengin ombi yo sharing mrau halakari bai May it pa it kan jut long kmi long pa ngin ya ka we atang ka we ka lama kan te shin rang ko sam lakari kasi to kan dit chwa ba ka kan tap lok yangi O barok min ong hai ha ka we ka sur chi pai wi pipi ki long ki bashlun Klem ken ran din hai sha phan ki ai pan ken tiu la kari ki trei klem shong tha Sing wi pipi shisha day tang ma pi ba i thon thon ya la ka jong kari Sing wi pipi shisha day tang happy kari kasi kada shani atli How